Kumbangi tip baga kam auria kadai ka wei na ki kinja kam ki ba jaklia kam tam ha ke imlang sa lang bat kumbangi yo i ha ka jala jong iru ki jalai bha man la kasngi tongin ye pej menta ba ha po India hangno ki jaka ki ba bun bha ki kam auria ki bangi tipru kim ki red light area ka ban kong kadai ka kama Tripura ka badon ha Mumbai bat ka bas dang na do snem chi jar news pa kandai busan bat kane kadai ka wei na ki jaka ki ba rimtam ha ki kam auria ha po ka Mumbai bat ka film gangubai ka ba ka alia bahadru ka ak hangne ha ka jaka ka bawan ba ar kadai ka Forest Road Mumbai baki Briuna Bhopal Ratlam Agra Moradabad bat Lucknow ki bon bha bawan shakni ka jaka ban le yaki kam auria bawan balai kadai ka Thurbi dat ki Mumbai baki Briuna Nepal Bengal bat ki wei ki state ha po ka jala India ki wan ban le yaki kam auria hangne Budwar pet kabadon ha Pune kumbasan hajar ngot ki Briu ki ba le yaki kam auria ki trei ha kani ka jaka bat kumba news pa tali ki dukan lani ki jaka baki Briu ki bo kenang ban le bat ban pendot kam yakum kini ki jai kam auria hakani ka jaka merganj kabadan ha Allahabad u Sunil Chaudhary ubadai u social worker ula file ka petition jaka Allahabad High Court House nem arjar khandriu ban khang ye kani ka kam auria hakani ka jaka inrei dang don pat ki kanthei ki bawan phai biang hakani ka jaka ban le ki kam ka Garstin Bastion kabadan ha Delhi kani ka dei ka wei na ki jaka auria ki ba he tam ha po India balong chu chu ba hakani ka jaka ki don kumba chispa atli ki dukan ki badon ya ki kam auria paharganj kadai ka wei ka jaka ka badan ya ki hotel ki batador bal ong chu chu ba ki don ki dukan ki ba ki pli khanang na ka banta ban yo ban khemdo ya ki Briu henrei pun ban ki kala pat da ka kam auria hakani ka jaka Chatur Bustan ka badan ha Muzaffarpur ka badan ha po ka Nongba Bihar kumbala hajar sans pangut ki Briu ki pala ya ki kam auria hakani ka jaka ka Sonagachi ka badan ha Kolkata kadai ka wei na ki kinja them auria ki ba paunam tam ha po kari Asia balong susu kumba khatwei hajar tam ki Briu ki balai ya ki kam auria hakani ka jaka kali hat ka badan ha South Kolkata ha jan ka wei ka wa ka bagarteng adi kangga kanal laong ba kumba 6000 hado khat sans pangut ki Briu ki balai ya ki kam auria ki don hakani ka jaka